Mynta la mih sa kawei pat ka jingeh, ma phi ruh phi i sakhi da la jong ki khmat ba ka jingeh kaba mynta ka long sa ka pliang ja jong ka jaitbynriew. Ngi long trai ri tang ka nam hangne. Ban tih ma por khyndew ruh ngi hap ïa tih tuh. Ban khaïi ma por khyndew ngi hap ïa khaïi tuh. Ki bor sorkar kiba don ha ka bor ki pynlong long tuh ïa ki trai ri taram muluk. Te ka ri jong ngi kaba kumno ngi hap pynïatuh ha ka jong ka ri. Ba kane ka jingleh jong kine ki nongsynshar, kine ki nongshna aiñ, ka dei ka well planned economic conspiracy. Kaba ki kwah ban pynïashoh ïa i rat para ma ngi hangne, ki kwah ban pynïap ja ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne. Kata kaba kine ki nongsynshar hangne ki kwah. Tang ban bit ban biang ïa lade, kim khuslai ka jingjynjar jong ki barit ki baria. Hooid, ïa kajuh ka por ngi dei ban kmen ba ngi ïoh tih mar por khyndew. Tang ba ki don ki jait mar por khyndew pat ngim dei ban kmen, ngim dei ban kyrshan. Lada ki bor sorkar ki kwah ban tih kum u uranium. U uranium u dei jait jingthaw, u dei u mrad jingthaw ba don hapoh jong ka RB. Lada u mih u shalor ka khyndew, te ka jingeh kan ktah ïa ka shnong ka thaw.